Hadirin bikinong yalam ka Khasi Students Union KSU kala yo obat ha omsningi ki bar jila ki bala rung shamegalia klemdon ki kot kisla ki babiang bat ikita ki breu la phap hai kala shagajaka bakiwan Haga khat sautrik ulaber usama Lester Nongbet Organizing Secretary rengkat bat kiwe ki khot jaka seng kila hiar sha bernihat ban yakendo bat wad ikidaw yaki jingi rung tailan ki bar jila na kinong penyai ka kherdop anti infiltration jaka sarkar jila haga jingpe jingkmi ki pulit megalia Hakani ka jinglet yakendo unong pet yakani ka kherdom la shamba ki pulit anti infiltration kimdon ikhtiar ki biang ban pendap bat pentre yaka an ka ba khang ki breu na shabar bandrung hamegalia ki pulit hakani ka kherdop kimdon ka kali ki pet bat bishar yaka jingrung jungki tang yaki epic bat adhar card Kinoyalam ke KSU kila kerpat ki bor sarkar bakin penbiang baro ki jingdon kam juki pulit ki ba pahara ya ka kherdop kenthop ki tiar kitar bar ban penbon ki pulit hakani ka kherdop anti infiltration bar hakiwe ki kherdop kumjo Nakliang ka seng hadin ka jing lap ka jing yo ban bat nakapor sakapor ya ki parjala ki bawandrong sanekari ka be jongi klem kano karakot kasla bat ka badang sudap lapsen ka badai hau kat artrik ubnai leber badai mencisngi nakliang ka KSU kadang sio abat kumba khandai pungut ki barjala ki ba klem kot kamsla ki ba wan ban ki badan jumut ban lektrei Chatai support Jantia Hills hadin ka jingyo lap hadin ka jingyo obat bilang kaseng gila pen pai yaki bat hadin kata nanta kasngi kaseng kala shim sundan ka senjam banwan ni hapo anti infiltration check gate yo ka sarkar jela bat markhmat kaseng kala lap ya ka jingdoko ya ka rukum trikam ha ka ba nuksa ibarat ba hangni hapo check gate nakliang ka sarkar jela nakliang ka department tang ban penbiang ya iwe ikali ru amla amdan kali shubu menta nuksa ala raja ba phet kita ki barjala ki bawan imbe dak imbe dak jat te kane kalong ka penpa ka jundoko rekam sabah sebab palat jong ka sarkar jela bat tindiat ru hadin ka jing ya kran bat i in charge jong kane ka infiltration check yelap ba Yaki barjala haba kitalasi ang dagi epic bat ipankat. Amdan kanono kaan ka bante perking yaki. Nuksa hausem ajak hadway kaladan kane ka workman act hanrei trekam arajar khanreu la trekam yaka MRSSA i bakan trekam hangno ru hau arajar khat khandai la shna yakti ka by road by lane ka bangin ong man trekam yaka MRSSA hanrei ngi sungthu hadin ka jingwan jong covid la khang no ya katai ka jing talasi henrei menta covid ula aja ka MRSSA ru kala aja te kane kadai ka perwo ka basai sarkar jela ba lada pimla ban bu breu hakine ki saget jong ka sarkar jela ma kum bangitip menta hangneru dan tangkum ba khat wengut nak menta ap saw kenta kasem jing e ba ya kine ki badan hangne Tekane kadai korwa ka basai saka sarkar jela balada khimla ban bu breu ada khim dan breu pentep sini ka KSU kan bu breu nak benta ban pendap ki kamram baka sarkar jela kadai ban le